Dei ki pa, wan briew hei. Wan briew khon. Phi leh no thait te phi leh. Nga wan tu, wan pynkhoi tu bot hali ya. Oto khlor ra ka ong thung thung situ na. Ïa re ïoh phi parong tene bro. Re pa. Ni param ko chaphang te wa bun kurim wa wa ro. Tuat se te kurim ga ïa cha la. Ha? Mut tu mu kurim ïa cha. Ado mat tu ba ong pia. Kam tene klam nga dat. Dini mo dini chan pat aw. Ado khana ko nga le roi ro am pia pun ko ïa cha khana ko. Oh, ong wai khana parom ko phi le chaphang jik im yu smo. Khana parom ko ong ko te ka wei pun khon ko te ka wei ar pun khon. Nga poi pyrkhat aro tu ïa ka ïa cha. Ado han pia. Mana bun ra khon kti bru le tip sap ra pore. Check ya na boy. Yong bru. Ya sar all tip runga. Boy te le sa na sui slem. Te te man te. Boy medi tip go boy dana klam le na sui kra na. Maru ei na ei ram te te. Eh khon kam tu sa khon. Eh ki be ki pa ka tu. Klam ben ka bru chuk ti seken. Ai, man da tip kam te sñiaw thlak khmat o. Klam gon bia pun ïa ka khon o. Chis. Phi khon te la phi khon. Pai, nga la. Hoi, beli ne, u chem. La ka rong kba te ne chong bur ka khon. Tang khop sni ra ka ra. Te. Kano em hi khlem ba mam te. Ai khon nga na ga ka bur de. Te te jura. La ka rong kba chong ka tang khop sni ra ka ra tang biri la nga ba tan ga. Te tre li ai te o kham nap kot. Te phim step shino? Te mynstep le jan nang ïa la chupri khuid te surok. Te le nang khon ba kwai. Nang jan te pa wi, ïai le hoi bru hira det. Oi, be sa sejung te. Phi khon phi nga man phi tang ba kwai sa. Nga le bam nga hi por ma, phi to. Phi khon phi. Oh, lum ma kang u roi u tengit ko. Phi wan beriat hei. Wan sten sngi ïa to. Ho, jo ïa bro ka kita nai. Kong ko batang si siarak ko bro. Thngan thngan re ar wit wano ïa to. Kata sa ai nga sa sino. Tang ïa to. Kap siang to bro ngam lai de. Suwi le ïa cham u tu lok ïa cha. Aprom ïa cha e na. Chipang ïa cha u tu lok ro ïa la. U tu bru ïa bru sa suwi. Wa e gwa ïa cha lang ïa. Tu wan ha ïong ne tu kyrteng kjat. Wa te pong. Ha su ïa kam cha te pong kyrteng kjat. Ko ïa u hin ne. Ado kana prom nga cha na ol ïa sa tu bru nga. Ong ïa nga kam te kam te pata chipang te sa. Tang nga na stang ka da tymmen. Chok kher ka kali bania. An chok kher phi ka. Man pala le te pot ki khon tang tene su. Lok ka te ïa cha. Te in bitar tir no sna man na. Te to ka te le re. Yu lai panier na. Lai bam se yo. Khat cha ka te nang i phei. Bes bachar ang i kit kit. Phi te ïa ka kit bait mo. Ha? Am am ra ïa ïa te ïa te ta ka. Te speng la mo. Kit te. Dei ar chor phi kong Happy. Oh, kong Dahun. Him nang da phi ta kynor mynta. Ïa, khim nang lai khih phi ni chi sngi ar sngi. Oh, nga ïoh em khih de re phi ta dam mo. Ïoh kat shu pait le. Shu men em shu da dep bai. Te tip sap re shu nga le nuan. Em bai ki khih, ïa khih men ra wai phi te swar tu ko khlo. Oh, kam te. Mut hi ga shu swar ti sien de han de. Ong chwa ïu pan jymbit chwa na phi boi to men hoi wan tenang. Chong ke phi? Oh, uni a shu kong te u lok ah. Oh, kam te mo. Oi, dam tang khana na. Ïa ko te chwa. Asa bai. Te slem ïa chong phi. Oh, katu te la shu snem hi shu kong. Han pia tu sngi lai phat te shu te. Hajrong yong kani sha lai wan pia. Te bi ko mai wan lai u tu win wan ka bru. I ki phi kam tu re kong yo bung pyrkhat i wan. He em re wa pa yo itu le skot phi. Te to mete te nga shu lai wan hi ong kat. Ham dam lai khi kam step. Oh, shu lai phi mo. De, chang nga poi phi na ïa kwai bang phi to bam na ju bam re. To pher. Phi u lai bok phi mynta. Bas, kam tu sa, aku dap roi. De, de, ni kam rumah dia. Katu na cha wan na khi ko. Boi malai le nang khana ka de. Nang tip ko dia. Wo ja mo mo la. Man phi khi, man poi tane kong le. Te bru kulam. Terus te ama wa kulam na wat. Sñiaw nang ngi ïa nang bang parom ruh phi. Te suda ma kulam. Man da kam tu te wih yong ka pli ba u khih te. Nau ong nang kam nu kam nu. Te pang gai te ong boi. Tor song ki khih phi te. Man tip ïa kam te u khih phi yong ki te kalam ai ga nang. Sabis ne man poi ki lok te kalam ale. Okay, sain. Te na te ko sa. To. Kalam man ga man wan sien te.